Hakabaya David kijing dawa balabu akamat ka sarkar, kijing dawa baya David ka public hearing jang ka company Shri Cement, ka Jantian National Council kala aipo shipos ngi ka sarkar, balada ka sarkar kamla ban pen ulongi kijing dawa ka seng kan beteng biang ya kijing ki. Lo ongru ba ka seng men haka khatlai tarik uneu banai, ka seng kala dep ban ajing tho jo menteri rang ba ka jela ba ka seng kala kran halor ke artali kijing dawa. Kata ka baning kong kalong ban wat ikilat kilinti ba kumno ban yarap ikini kinong rep ki ban syakta na kajing pentri kamya ka mining project ke Shri Cement ha ulum serman ladaya chakamat ba ban aya ka hok ba pura sya kini kitrai jaka ki badai hok ban yo bat ka seng kala ai poro ya ka sarkar hadu shipos ngi bat hadien ka shipos ngi lada ka sarkar kamla le ai na kalyang ka seng kan sa beteng biang ya kijing ki halo kijing dawa kijongi lingba kijing ki ba pher Kumba ka jingi ki ka jongi na do bastang halor ki trai jaka ba kinong rep na do ka tu ka rali bala penlong hasilong ngila kran sha ka sarkar ba ka jingi le ka jongi kam dei bat ka Shri Cement Henry ka dei bat ka sarkar na mar ngi sul thu shai ka dar bala da ka sarkar kam dan liang bat ka ni ka Shri Cement kan omnuat ban le yakini ki kam thombor tingi kum ka seng ngi kwa ba ka sarkar haswa ba ka ni ka shipos ngi kan kut ka sarkar ka dei ban le ai halor kini ki jing jong ki trai jaka bat kinong rep ba ki kendo na marlada ka sarkar ka sngap jar kumne di ka jingkali bat ka long ba sha engin dawai ka hok ka jongi ladang mi hasurok ladang mi ya da kalenti ka jinge ki de ka khobor ka ba shai sha ka sarkar ba wa dikilat kalenti ba kumno ban wanra ya ka sanshar ka ba khoj ka jing bishar ka ba hok ki kini ki trai jaka ba de kini ki nong rap ha ilaka nong khle kham tam ki to ki ban jaka rap ha ulum sarman pinkut ukarwa Nagaliang ka jongi ka Jaintia National Council hadin bangilayo ya ka jing statement ka bao Chief Minister Budan Buram jongi ula ai haki media ka jing de ba ka public hearing ka badang sudap penlong haki ni kita yo ki baladep ni ba ka nagaliang CM ula keren banaga sarkar kala pha ya o Deputy Commissioner jong ka ka East Jaintia Hill District ban conduct ya ka inquiry helor ka to ka jing chapan julor jong to surok Pang ibaw na kaliang UCM mula ongru baki don kipai baki bakmen halor beto ka public hearing. Hindi kung baka pawi siya barba kani ka public hearing kade betang na benta ki bakersyan. Hindi kala don ka jingle don board baka jing khanglap ya ki bapersya. Bakin yo bani sim benta ha kani ka public hearing bat nilai iru ka don ka jingle don board. Daga bapun don kam daki bor pulit badaki bor jom kini ki mafial ni ki gang mo ki bingila banong. Hindi ngi kum ka JNC Kaya bang ikwa ban ong hang ni kam ang ikwa ban pha ka karwa sha o CM Budan Buram jongi ba ka jingdawai ka jongi kum ka JNC na do ka basdang ka long ka basai kadar bangi kum ka JNC ngiyeng halor ka nong rim na ka benta ka Shri Cement lene na ka benta ka no sabi ka nong rim ka jongi ka long ka basai ba ulum serman ude ujakarep lene ka jakpo jong ispa teli ki nong rep ki long ying nong rep ki depend ni kajak po ko jong kina auto ulum barka baar ki don dakispa ngut ki try jaka ki bala long try ya auto ulum lang ba kalan holding ko jong ki henry kajing kili ka long munta ba mano ban ay ya ka hok jong kini ki nong rep mano ban ay ya ka hok jong kini ki try jaka Daha kini ki kindiat sengi ki bala late no nakaliang ka JNC kala pha jing tho sha ka office jong Chief Minister Budan Buram jongi halor ki artali ki mat jing dawa ka ban kong ka de ban thu kilat kilunti umno ban yarap ya kini ki nong rep ki ban sa shakta na kani ka mining project jong kani ka Shri Cement bat ban solve lene ban thu kilat kilunti ban ai ya ka hok ka bakini ki try jaka ki de ban yo Barka jingai por jong ka sarkar ka long shipeu sungi. Ban hadin kene ka shipeu sungi ngin sabeteng ya ki jing dawa ki jongi lang ba ki jingi ki pai ba ki baper. Kumba nadu basdang ka jing khun ka jongi ka baide bar ki trai jaka bar ki nong rep. Nadu ka rali ki bangi pelong hasilong ila kran shai ka sarkar ba ka jingi le ka jongi kamde bar ka Shri Cement. Henry ka de bar ka sarkar namar ngisngeu tu shai kedar balada ka sarkar kam don liang barkani ka Shri Cement kinumnut manle ekini ki kam thombor ki kam yuro ki jongki tangi kum ka seng ni kwa ba ka sarkar shwa ba ka ne ka shipheus
sengi ke baka seng ke ay ke sarkar kan kut ni kwa baka sarkar kan la halor ke ne ke jing ke baki trai jeka kia kendu bat kamtam ke jing ke baki ne kinong rep kia kendu namar lada menta ke sarkar ke senap jar kumne halor ke ne kamat ke jing keli ke long sheeng in dawai ke hok ke jongi lada ngim mi hasurok lada ngim yait da kelenti jong ke jing iki ke message ke bakliar se ke sarkar ke long ba thuk tilat kelenti kumno banwan ra ke jing bishar ke bokhut ke jing bishar ke bohok ya kitrai jeka bat ya kinong rep jong ke ne ka ilka nong klip kamtam ibadan hakato ulum sarman